Kublai subon ipi ki perlok iwei pe ki baju pe bat kersan ya ka channel te perlok hakanek video ngan hikai pi kumno phin remove ni kumno phin check ya ka Facebook jong pi lada dan ba plie la ne dan ba login ya Facebook jong pi kham tam le ki perlok ki balek kai game Free Fire PUBG bat ki wei ki game ki ba pi connect bat ka Facebook account jong pi balai ngapan mi ka video ngalak ban keren sepang kata. Tadi video kadai kerpang nak bentak itu ki perlok ki bompat tip ki bompat nang tikani video kan yarap pi sibun te sampai kini video had bukut dengan pli pi kumno pin lock out ni kumno pin remove ya ki ba pen kam la ne ki ba pli ya ka Facebook jong pi kenang pin like na ka jing syahak kenang pin like na kino ki jing ya po ka Facebook account jong pi te bat kawai ngakwa ban peniru ha ka Gmail jong pi yo se don pin jong pi ki perlok ki bompat nang kumno ban check lada dan ba pli la dan ba login ya ka Gmail jong pi namar ko weru ka Gmail kalau ngaban kam ha ka Gmail kalau ngaban kam ha by day bat ka pi join bat ka Facebook la ne pi join bat ka Google jong pi te ka Gmail jong pi kalau ngaban kam ha ban join ya ki YouTube ban join ya ki nok ki Facebook Instagram pi ban don kam ya ka email te email ro kalau ngaban kam ha te kumno ban remove ya kita ki ba pli la ne ba login ya ka Gmail jong pi bat ka Facebook hakan ke video perlok kan hikai pi step by step te sampai khadu bakut ke video kenang pin shai nak ke video te men tangan pin pi nak Facebook te nak Facebook jong pi enak la open ya ka Facebook app jong pi te kadon hade hatrai khane ha ti damun enak la pu nyon hane ha ki line hangne ha 3 dots enak la nyon ha kane sa click hane ha po setting and privacy enak la nyon hane setting privacy pin lap ya ne setting enak la lap hane setting pin yo I kane ka password and security enak la nyon ha kane kamut ba hangne kin phila ban yo I ya kita ki phone ki login ki ba pli ya Facebook jong pi barbor di phila ban page hangne dak ban nyon hane si all knang pin yo I lut barok ki ba pen kam ya Facebook jong pi te kane ka account jonga umpadon ba pen kam tang kane ka phone jonga hi ti yo la se ka account jong pi ka don ni kum kita ki phone ki badon hangne kum nuksa la don kum Oppo Realme la de phone jong pi ka de phone jong pi Texno kala ban yon hane kala ban don hane active now but ki ne phone ke we kala ban bu ik por ba ki off ya ka internet la ne ki pli khadu la ne ki pen kam ya ka Facebook jong pi ha ta por te lada ka phone jong pi kam dei la ne ki kim dei ta ki ba ki don hane phila ban yon ha ki ni 3 dots da ka ba pinyon lock out la ne pinyon secure your account da ka ba kamut ba pin change password lada ki bon ki phone ki ba pen kam ya Facebook jong pi pin la ban yon kane lock out of all the season te na plan yon kane lock out of season kamut ba kila jalut tang phone jong pi ka ba pen kam ya kane Facebook account te sanyon lock out lada ki bon ki phone ki ba pen kam ya kane na plan yon lock out kamut barok kila jalut ki tu ki phone ki ba pen kam kabasa hangne kalong ba pin change password namar lada phila de ban lock out lada kito ki brio ki play biang ne account pi kila namar ba belai kitip yo password jong pi kira mau yo password jong pi kila dak basuk dak ba kitho yo password te kawe ke badan kam ni pin change yo password ena plade ban remove change yo password knang pi ki brio ki ba pen kam ni ki brio ki ba play ya Facebook jong pi kim nom la shu ban play te menta kla su thu kum no ban remove ya kita ki brio ki ba pen kam bakla ki ba login ya Facebook jong pi barbor but ban change password ngatrai phil anang hi baro kalau ngapasuk bha ban change password phia ban yon kane change password ela phla yon kane change password kan yalami phi sakawai page papin an hangne phin tho lada phia kan mau password barim jong phi phila ban tho angne current password lada phim kan mau shu password barim phila ban yon kane forget password ti ngatrai phila su tho lada klik kane forget password kan pani phi ban an send you OTP lang ba jong ka email ane jong phone number timen tangan peni pi lengka jong ka email namar kawe ka email kalau ngabadan kam ha kumang la keren ha ka video ka bahas khamat te mentangan peni pi na ka email jong pi so open ya ka email app jong pi nang ta na ne pila ban open na Play Store ne na open na Play Store nuksangan lek na Play Store kalau ka ju hi na Play Store bat na ka Gmail jong pi na Play Store jong pi pila ban lek tha ka ne ka phila ban jit kano ka Google account pi ka badai ka badan kam pi phile te kunuk sangan page kum gane ko ka account junga la don ba login la ne la don ba pli ya kane ka Gmail junga menta
dengan nyon hane manage your Google account. Ena plan nyon hane ka manage your Google account kan load if khyndiat bat kan mi hane ka option ba phin han yo ya kita ki banyada ya Facebook jong phi banyada ya kane ka Gmail jong phi kadon kane security. Ena plan nyon hane ka security te phin here kam shuru fill up ya kane ka ya kini ki your device te ki bapenon kam ya kane ka Gmail jonga menta kidon hadu riung teliki phone te hanre teliki phone te kamut ba umdai ba kisu tu lane kisu hak ya kane ka Gmail jonga re dei mangahi bang ai ba nga le redeem code nga le special for nak wei ki phone nak wei pat nak ta dau ki bon pha ki mobile hang ne ki bala pen kam kini ki dei tang ki mobile ki bahayeng sam jonga ki perlok jonga te mentala dang aku ban remove ki kini enda planyon ha kane ka ha kini ki phone kan mi be hang ne bat hang ne phila ban yo i hang ne more details la ne phila ban yo i hang ne bat ho ha ne 3 dots enda planyon ha kini kamut ba kadon kane option ba phin lock out enda planyon kane lock out kamut ba kini ki phone kimla chu ban play ya kane ka Gmail jong phi kabadon kami phin le kalong bam phin change password te enda plan de ban lock out ya kini ki phone jong phi hang ne kami phi kalong ban change yo password jong ka Gmail jong phi te kumno phin change password nga trai how Gmail kim dalong ek pela khamnang yo password ma change te ngan pni phim ta kumno ban change password lada phila clear password ya ka Gmail jong phi te ban change password te kadon kane password yo password ba phila change khadu ha kalas change password kala pni yang ne south rik jong banai January dengan change thmai menta yo password ngan le kumno ban change te sapej bha te kan load phi kumne bat kan poi ne option ba phin enter your password lada phim kan mau chu yo password bat lada phin kan mau kamut ba phin tho yo tau password barim jong phi hang ne kumnuk sa ngarang kan mau password barim lada kan mau chu sanyon kan forget password kan sene phi da ka recovery email how code la ne how mobile number ba phi ai hang ne ka Gmail te menta phila te kumno ban le ya kini ki bro te kublai sibon ba phila pe chadu kod ke video sa comment ya ke video bangan sapen mi nang ni smart bat kit badang thmai nga ba ki ban subscribe yang ne ka channel khnang bang ni mat pen mi sibon ki video pa ji kai phang ki mobile technology te kublai sibon ni ka por phi te ngini khnu pat ha ka next video kublai sibon